Shubor nakaslem jong unong san hima. Kaseng Henyo Trap Youth Council sengkeme mentakasngi ke arpasan tarik naitung arja arpasau. Kalalit banyak kendu UEM ketenat kai pateng ke District Council uba gigur merthong. Hakabede bagajing ailat biang ya ubar jala uba di utrai jangka company Resource Rubber Private Limited kebadan Hamaus Mai. Wat hadian banakal yang kaseng HYC ribuh unit kalalit ban khang tala haka arpuai tarik naitung arja arpasau. Namar bakim shimla penthamai ke trading license hakabakala miru kajingnya pen ibor hapdeng kidekot jangka seng. Bat utrai ketika company. Habakaran syakil apathai kubo nakal yang ubak Roy Kupal Sendram Presiden Kaseng ulaong. Banakal yang Kaseng kala yo acing tip bagi pulit jang karibhai. Kilalit ban penpat ya katala kabak Kaseng kalalit ban khang ketika company. Kajinglet jang Kaseng mentakasngi ban kendu UEM trade kalong ban kelishai. Banakal yang ke District Council kala INM ya trading license hauni ubak jela. Lingba kajingnya kendu Kaseng UEM trade. Kaseng kala tip syai ba uni uba pentre ya kenika company uklempat penthamai ya ka trading license. Kumta nak yang kaseng kala ong bana kala district council kadiban pen I ya la ka jong ka bor kat kum bala pen kup bor haka lingba ka an trading by non tribal regulations ya jak nai spa san pusau. Uba Roy Kupar ula ong bana kala kaseng kala keren syai ha UEM trade ka district council bana kala ka district council kadiban lit khang hino ya ketika jaka. Bat lada ke District Council kamla ban pentri kam mekanika bor kamdon jingmut bandon ke District Council hapu Shillong kaba omla ban pentri kam yaki an kipa makahi kala thau. Kumta na kalyang UEM trade ula kular ba un sale e kabadan kam halor kani bat ula panporu na kaseng shitayo ba un pet bunya halor kani bat na kalyang kaseng kala ong balada ka KHADC kamla ban le halor kani kan bahaba kaseng kan khang talano e ka District Council laong uba sendram. Jingwan ye kendu ko jongi mata si ya yam in charge of patriot iba jigur mertong kadai halor ka jingjai ka balajak ni si yang dia po mau smai di boy district ya ka ba play I nakaryang jong ki khot jong kaseng baki noilam jong kari boy district kilalet ban jurip ya kawi ka jaka ya khayi lane ka jaka le business ya ka balalong try da u barjala lane da ki barjala hadin bagi khot jong kaseng kilapoi to ka jaka kilapani kikot kisla namar ba nilayo jingtip kebatikna ba yakani ka jaka ban le business lane ban khayi da uniu barjala omshimla ai ya lane omshimla renew lane penthmai ya ka trading license nadu ubanai balai lane ubanai basau jong mentau snam ti hadin bangilayo jingtip ya kata ngila pha ikit khot bagi noilam jong riboy district ban let ya to ka jaka ban keli yang new brew bapanya yang ni jakala udon na siya mikituki kot kisla ndai kumba baro hi play I kay ka belajar to kasngi hangti hapo jakatrekam lan hapo ka ta factory jong tu ubar jela hakaba hakajaka ban pen I kita ki kot kisla bangin yo ban yo I la udon am ya kata training license re ula pen I man ya kata kabor but don ru naki bela pen I kata statement jong chief minister jong I ubala keren ban ong ba kiseng halang lani kiri upat ba jong kajela kim don hok ban check kot check sla khamtam ya kini ki barjela di hadin mengilai I tu kajingja ki khot jong kaseng tu kasngi kila khang tala ya katu ka factory lani ka jakat rikam ndrei kai ka ba ngilayo jingte pat mendin kasngi nakalyang jong ki bor pulit jong riboy district kila let ban penpat ya kata tala bat la ailat lani la IT biang ya kini ka jakat rikam ho ni barjela ban penyak biang ya kini kam kani ka jingle jong ki bor pulit jong riboy district bat kumju ru jong new barjela ban khayi ban pateng hakani ka hakpo ka uput trikam jong ka hasil autonomous district council kalong bean namar ka kalong kalalong bean bat persya ya ka regulation jong ka nice pak santusa ka regulation ka trading by non tribal regulation ka nice pak santusa ka krensyai hapo ka section lain boong ba kinu non tribal ki bakwa ban le business ki hap ban yo ya ka trading license nang ni na po district council ka jingwan ka jongi ban kendu yo IM trade haringkat ka jingdon lang ki officer jong ka trade department bukum juru na po enforcement kalong ban keli syai la ka district council kala INM ya kata ka trading license yo new bril lang ba ka jingya kendu ka jongi mentang sengi ngila tip da ka basyai ba ka trading license jong ka company lani jong ka jakat rikam omshem la renew nadu ubanai basaw ya ka balakut Tika jingkali ka bami kalong bakum no pat uni ubri ula bantre kani ka business lane bandran kani ka business hadu kani ka klema. Tika ka bangi labu ka jingdawa khmat jong IM trade kalong ba ka district council kadai ban pen I la ka jong ka bor ka kum bala pen kup bor ka leng ba ka anjo ka knais pa sa ka section 7E lane nyo
jong ka regulation kat nais pak san sau ka kren da ka basai balada don unu brio lani kan unu company kaba ya le persya ya ki kendon jong ka regulation kat nais pak san sau ka desa council ka don ka bor ban le khang tala ya kitu ka jakat rekam ban si ki tiar kitar kat hadu ba om shimla renew lane kat bom pala ban renew lane ban ay ka tring license penbor ya ka desa council ya ka trade department baka day ban lek khang talano daga desa council ya ka ni ka jaka ba ngilakren do daga basay bala daga desa council kamla ban pentri kam ya ki bor kat kum bala pun ko bor ki kam don jingmut bangindon ya ka ni ki HDC ya hang ni hapo nong ba shalong kam don jingmut bangindon ya ka desa council ka ba omla ban pentri kam tang ya ki an ki ba makahi kala tham tena kaliang tu iam trade ulah kubur ba ka desa council kan sale ke badon kam ulah panpor yang nangi ban aipor ka desa council ban study ki kot kisla namar kumboloong ba ka don ga jerwat habai dei ka jinglong try ka ni ga jaka ban halor kata kanong rim ka desa council kam shimla renew ka training license rengi ngi kren dak basangi ong bangim tek manu bolong try ne manu bolong try ka ni ga jaka ka concern ka jongi ka dei be ba uniu briu uniu dukhar Uptrikam hang ni kajala kajongi hapo uput usam jong hasil autonomous council claim ka training license balada pitrikam claim ka training license ka umut baka desa council kariban sis kariban khang tala ya kani ka jakat trikam tingi hadin ka jingi kren nakaliang jong IM trade ula panpo ringi sitayo ba un study ba ka legal department kan pet ya kita ikut kisla ban hadin kata kin sa pentip yang ika ka baki kide benda bat nakaliang jong kaseng ngila kren na ka basay kumangiong mene baka jaka bangin lej ban khang tala sa sisian pat ya ka factory kan bahar yang ngi bangin wan ban khang tala ya ka district council ba umdon kam ban bu officer umdon kam ban bu department hang ni namar kam don jingmut kumang OIP ban don district council labatang ki an ki ba pi pisna pimla ban petrikam kata kari ka jingi kren ka bangilai kren hapneng jongi bat UM trade haringkat bat ki officer tingin pet ya kata kasitayo ka ban nakaliang jongki ki ong ban pet ya ki kot kisla bat hadin kata nakaliang jo kasengin sa shime karai ka ka bangidai ban le abai dei kani kam jo pating factory lan ni ni ubrio ubar jela ubat trikam kani hak hopok uput usam jo ka council claim ki kot kisla go biang kata claim ka trading license nang ni na pot council